Nakamta ki video hakeleng ka pertai. Subscribe ki upalike napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Ki khasi jungi gede ki breu ki baya imsingi tangka ya bisni. Baleng akren kumta. Namar bakal long hiru kumta. Habang apek ya ki jinglong jingman jong kari khasi jungi kalong kumta. Namar ki khasi jungi. Nalade thli ke jabing done ye nrei lada long he long han kiwe kia bisni lada long he long han upara khasi la jong ru kia bisni lada long he long han utkhar ru kia bisni te balai pia imsni taga bisni balai phime trestom ban kentiu nakamta kari khasi jungi haga jinsha lada phi persha yaki bru ki bana bar trestom ke Trestom wajib imsingi tangga bisni, dari trestom minot top ya kam kama pimut, kenang baki way kena miolat ban wan le business lune ban wan sengkam sengjam ban wan trekam haka jala kajuni, deba ngi imsingi tangga bisni te, ngi matrestom te, kumno ken ngin long he long han, ken wan long he long han miki way te la don ki kato katne ki khasi jungi ki balaya long he long handru ngia bisni haga jaka bangin ya aimen sim ni national command ba ki para khasi jungi ki long ki he ki han nre ngia imsni tanga bisni tanga kantho te kane ka long ka bom la ban long ke ho jaka ba dei ban kantho te ngi don kam ban kantho nre omde ken ban sia kantho kulma dei ban ya trestom ke kenang ba ngin yakiu syafrang kenang ba nginom ailat yaki we ki jadbro bakin wan long he long han hagari khasi jungi nrei lada phia imsingi tangkaya bisni kaja bing batli sia bisni sia ben bro sia syok bro te kane kampoi se bat lada bakla pin ngat ha karu pin ngat ha kajing sya syok sya bom haki pulit namar pi long kema pen khain anje pia bisni pia kantho kren ki kitin si kitin sang pia syok bro omde ken ban imsingi tangkaya syok bro tangkaya bisni devan minot top halaka kam ke lada ngide ki breu ki ba dang pule to ya trestom to ya minot kenang bangin long he long han bat lada ngimde ki breu ki ba pule lada ngide ki breu ki ba la seng kam seng jam la jong to ngin ya minot top hakata kakam bangi seng kenang ba ngin kiu syafrang bat hadin bat daga jing minot kadang he gen kakam dai ban ya trestom ken kenang ba kiwe ki jad benreu kenom yolat ban wan long he long han ban wan seng business hagari khasi jungi nrei ban syua im tang kaya kenterkti tang kaya bisni iwe te kumno ken ngin kiu syafrang hajaka bangin penlet jingmut ki kam ki jam ngilaya penlet jingmut no tang kaya bisni breu tangya kaya syun breu te syae ken ki kam ki jam jongi kin kiu te nagasen ka jonga nga yaro ya ka jing start jong ki parlogaro namar ki parlogaro kim da ya bisni kumba ya bisni ki para khasi jungi ki khasi jungi pat ki imsingi tang kaya bisni nrei pet ki kerdan bahe mano baba khambat ki pajaro ne khambat ki khasi ki parlogaro ki sian kim henie kim penpau kata kajinya bisni nrei ki le da kakam khasi jungi pat he tang kaya kan thok bro
tangkaya bisni bro, tangkaya syuk bro. Mi ki protes babunja. Tang sibit-sibit lami ki jinga kaja, ki jinga kan at, ki jingya huri-hura. Te sano ken ka jaj bener jungi kan kiu. Hajaka bangin penle jingmut ki kam ki jam nyale ban banyam mi pajba ban protes nyale ban wanra ki jinga huri-hura. Kane te kalong ka kam ka pentelot bor kenya ka jaj bener hasi jungi. Ladang ide ki beri pastate ngimde ken ban syua bisni bro. Ban syua syuk bro. Ngide ban concentrate ban penlet jingmut ya ki kam ki jam ken. Lang ide ki bro ki barang pule lane lang ngide ki bro ki ba layak tray watla ngilong ki ba surep lane watla ngilong ki ba sengkam sengjam la jongru ladangi minot kamut kakam jungi kan kiu mat kan ge chaphang bat ngila hiru ban kamai ya kakam kabang ni minot nre ladangi ya imsni tang kaya bisni te impoi se omde te tang breu ba trekam sarkar barus pa nre ki breu ki ba trekam la jong kinong ria pru lada kinang ki ruspa te lada breu ubanang ban rap em rap tidur ki jap ki balak ban salan sayo ri atat ki jingri jingduk na kisbo jong ki jingri iyo ban penon kam ban thung jingthung te ngilai yo ru ban di ya ki jingthung jingtep kum juru ya ki jingri jingduk ke tada nginang ban rap em kakam rap ru kalong kakam kaba ai pisat yang fokus ken hakano kano kakam la philong ki barang pule minot bhaya kajing pule kajing phi deban pelet jimut bhaya ka kot khnang ba phin pas bha khnang ba phin yo ik kerdan ki bahe ken lada piayo ik kerdan ki bahe lada phi minot phi ban poi haki kerdan ki bahe kamut ngin yo be ken ban bat ya ki kam ki bahe hapo o ka jela jungi deba ngiduna kan ki bro ki ban nang bastat ki bayo ki kerdan ki bahe sawan tre ki bro ki ban baru la dei ba ngi yo mangi ya ki kerdan ki bahe am la dei bangi tre sto mangi ngin yo bet mangi haka jela jungi te nakaliang jongka sorkaru ka kam prefer ya ki bro ki badai naka jela la jonghi te ngide ben tristom ke para ngilong ki bro ki badangnya pulero kumjuru lada ngilong ki bro ki ba sengkam sengjam lane ki nongre bro ngide ben tristom lada ngi tristom kamut ya ki kam ki jam ki jungi ngila ken ban kentiu sejro omdei ban syua imsingi tangkaya ki tangka penlong ki jinga ki bana protes ya imsingi tangkaya bisni bro tangkaya ben bro tangkaya syuk bro ladang imsingi tangkaya bisni bro te ngimpoi seno but kiwe ki jaj benro kisah kemen ke nomar ba ngi ki khasi ngi me de jingmut ngi me teli ngi ya bisni paramangi te kajinya bisni jongki jaj beru jongi em kasdang para khasi ngi ya bisni te lada longhe ukhasi hajaka ban kemen baladon ukhasi balonghe longhan henrei ngi ya bisni ngi kan tho
hoi yaki benta ki bang ide ban kan tho deng ide ban kan tho lada ule yaki kampon dei rei ngide ban penpau kan kata kajing so kemen ru baladon ki khasi ki ba long he long han bat nakaleng kajunga akan tu kan yaki to ki brew yaki to ki khasi jongi ki bala long he long han kim de kan ban long kita ki nong set kela kide ban ya rabha kan yaki para khasi omde ban singo khanya de baladon ha ka khet ka bakli dewan yarap ken khamtam ki para khasi mat kum juru mangi ki pat khasi ni dewan ya so kemen ken la don ki para khasi jongi ki bala long he long han namar ba ladangi kersan ya upardo parsnam la jongem kamut kiwe ki jaj benru kim nut ken ban le den porangi ndre ngia ben je para khasi la jong ngia ben nya bisni de kiwe ki jaj benru kidang he mensim kidang klan je kidang so kemen namar ba kilayu i ba para khasi jongi ngi metali de naka jingbo metali ki para khasi jongi kasadon kato ka tin tenmen ru ka ong ba utlen ubam tang para khasi te kalong sisa kunta ba utlen ubam be tang para khasi te lada ni mekren ni uta utlen ru lada ngia kren be tang ya kajinya shrut kajinya bisni kajinya syo adat ki para khasi jongi am kalong kumta ladangi pensiung nong rim ya kaneka jingkren jungkiri tunmen namar ngia shun para khasi te kalong kema ong kiri tunmen bau tlen bam tang para khasi te nakaleng kajunga ngakan tu ke ya pi ki padba jong ka briu nyotrep ba tongina sangeno ka yabisni ka penmi kino ki jingkulmar hagari jongi ngide banya burom ya ki bro ki bahalor wadlan kide ki khasi lane kide ki dekharu hoy caka badai ban protes caka badai ban persya te hoy ngina persya dai ngimdai ban suya persya ban suya penrem tang namar ba udai udkhar lane tang namar ba udai khasi bangi isi lane bangi bisni ni suya penrem ni suya protes te kam la ban long namar ka an kam sha ban wara kino ki jing berngem breu ki jing wara jing kulma ki jing syok breu namar lada phi syok breu lada phi berngem breu te ka an kam sha bat phin poi jil phin poi becharu habangile ya kino ki jingle ngide ban kenmau ya ki an ke ngide ban tip ya kariti sensar dong kari India namar kariti sensar dong kari India ka aide yang ya ki rights ya ki hok dongi bangin enjoy henrei ngimdei ban penkenya kita ki rights bala ai daga constitution dong kari India hoj ni don ka hok ban kren rei ngimdei ban kren snew ban shu kan thok kulmare ki breu ide ban kren bet ya ki pon ki badai ladang ni kren ya ki pon ki badai te ngibut kenya ka constitution jogar India te ka constitution jogar India kalau airu ya ka freedom of religion kalau airu ya ka jing long light lu chaka beda ibat kan niam te hagari jongi ngimdai ban ya penpau kata ka jingnya sok herniam nomar nakalian jong ka constitution jogar India ka ailat lu te yang ladang long hakano kan niam ro tangbangi de ban don kata kajingnya long sipara kan kata kajingnya long sipara kata kajingnya teli compare langi long
nakano niam ro takadao ngimdai ban pen kata ka jing snonium ndai ngide ban bet ka jinga teli ka jinga bahar ngide ban kenmau yaki rights yaki an ba ka constitution kalabu tadangi pen ken kemut ngin ngat bet haka jing siapan sto nomor ka don deka rights against exploitation tada ngi nyon ben tada ngi let thombor yano te ngin mat be jaga jing siapan sto nomor ka an kamsa takadao deban parkhat bha haba ngile ya kino yo ngi jenja nakaling ka jonga ngamkwa ba ngi ki para khasi ngin mat ki jing jenja ngim deban nge chak ki jing pensit jongno re ngi deban lebet yaki eki ba bhage ya ka ba ka rindie kala batha hapo ka constitution but ngide hiruban but yaki anyo ka sarkar ngim deban persya yaki anyo ka sarkar namar nakaling jo ka sarkar te kala ban kiam ladang ngi persya takadao ngi deban but ke ho aja ka badai bangin persya te ngi dei hok ban persya namar de mangi ki pajbahi ki ba form ya ka government rei dei ban persya palak put khamtam hakabedei bat ka jing song suk song singan ngamut benong hakabedei bat ka jing pun ken ya ka song suk song singan jong kari lane jong ka jela ngimdei ban pen ken ya ka jing song suk song singan larang pen ken te ngi wanra ki jing kulma ki jing esok ya dat ki jing ya bisni bro ki jing ya ben bro te na kalian jong ka an kamsa de ngidei ban long ki bro ki bastat te ngidei ban don kata kamansim ban wanra yaki eki babha haka imlang salang dei bangin wanra ki jingkun ma ban penken yaka song suk song singan jong kari bat kejat bener te parlok ngampa ban keren jerong nomor kaneka video ho kala jerong minit te ngampa ban keren jerong nga syukran tangkum ne ba to ngin ya fokus ki kam ki jam jongi ngimdei banya imsingi tangkaya bisni bro la kalong ya ukhasi lane la kalong ya udkharu ngimdei ban pen kataka jingnya bisni bro namar nakaliang jong ka an kamsa lara phia bisni bro phia chok bro phia kren kitin sang te pingat bet haka jing siapan sto te perlok kublai sibun kublai sia jarngu film pe jakan video tongin saya siam biang haki bebat ki video